pulit ka Jhalupara ha ryngkat ki pulit SOT ha ka step jong ka sngi Palei ka 18 tarik u Nailur 2025 ki la ïeng ban pahara ha shi lynter ka surok Umshyrpi. Kane ka jingap pahara ka jong ki pulit ka dei hadien ba ka la mih ka jinghuri hura ha Assam kaba la bat ïa ki kali kiba wan na Meghalaya ban khanglad ban rung sha Assam. Kumta ban lait na ka jingkulmar ha Shillong, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingap pahara ha shi lynter kane ka surok bah. Ka la mih ruh ka jingïania hapdeng ki pulit bad kine ki nongñiah kali tourist, namar kine ki nongñiah tourist na Meghalaya ki la pyrshang ban bat ïa ki kali tourist kiba wan na Assam, hynrei ki pulit ki la khang bad kim shah ïa kane ka jingleh ka jong ki. Naduh mynne la jai. Balei phi sdang ban bat biang? Phi la phone ruh shatei ban phah bat shatei shaneng. Ban ai notice. Ai notice.